Ngapdiang sngubhai phi baro ki bapet ya ka Meghalaya Cuisine Channel. Ko parlok menta ka singi ngamat shet ya ka Dohshain, but ngan sapen iya phi ba kalong ka basuk bha ban shet ya ka ne ka do. Nada phi kwa ban tip ya ka rukom shet sngubha ban pet ya ka video hadu bakan dakon. Ha ka ni ka jingshen ang pendon kam nai tli ki piat. Sok merit shishamot, uwe runsun, beteli, nang ta usieng. Ya kini, de benteliat bha nang ta sakle ha kadok. Ngan berno, ya upiat, usieng, bat runsun medet teliat. Nang ta nga aisa yu sok merit, meluk, bat shermit. Ya une ni jukot ru kum usen rai. Ngalathe umpunyang refine. Halor kane ka Dohshain. Nang ta ngan sak khliak bha. Nang khliak no sa ya usok jel. Hakapol khlek pila ban beru ya ajinamoto. Ngatengan ai, andoi lada phibang ban ai ajinamoto pila ban ai. Ngapadan kamru ya urat chili powder. Nga aya kene knang bakan longsat bat lada pipet ya karong ru kan itenat kan longsau. Ngalapan pat kawe kapeleng hakabul bat ngan sa syok bha ya kan dia kapeleng. Dia ban penwandur pelun bha ya kan dia ka Dohshain balak khlek. Nang ta ngalata saya corn flour bat ngalawi ha kapeleng. Ko parlok lada phikwa ba pinwi shwa ya ka Dohshain ha pok peleng nang ta ba pinta ha ka corn flour ha kata ka rukom ru kalong hi handre ngapat ngapendon kami ka rukom ka ba kumpong bat kidan ru ki bru ki bale ha kane ka rukom ka ba ngapen i ngalathe ya ka umphnyang hadin ba ngalak pensyong ya kane ka Dohshain ha ka karai phi de ban penme e kading kat ban biang kading kam de ban het than la ne kam de ban ret than lada ka het than ru kan sa ing ngala tap bat ngala ailat ya ka bakan i lada ka dok jong phi kelas dang ing bat kelas dang sau de phi de ban penkela suki suki de ban antat bha knang ba kan umpra phileyo i ba ka dok kelas dang sau de menta ngala ai knang ba kan rup thnam bat kan sa i kloi ngan tap khop bat ngan ap kumba arpho minute bakan i bha de ban ap hadu ba ka kan darengat bha ka Dohshain kala i bat kala i bang bha hiyo i bakala sau bat kala i bang shisha bunap dang jengi ngida bang bat ngida hun shisha ban bam ya ka Dohshain lada pita ya kane ka video sngobha ban ai like bat kum juru ban share ya ki parlok para jor jong phi wadum klet ban subscribe kublai shibon.